nga ay nguyo blay shisha ba abangawan pe gani ka film mo kanu kajing sukya ka mesim jangan namar ba kum kani ka film ba nga pe ba nga mat shisha hi nga ru ha kata karam mo bunsin kini ngalangat bunsin ki company ru la jan poi ki da kilak mo kowe company ba ngat bat ngala du no e kata mo Henry bat kawe ru habang ngapit bat menta anda ngalayo yu utray mo ngapit ya kani ka film katnu ka mesim janga ka kasngo komen shisha na marbale ba ngayo yu utray la rawan kijing jenjaru nganam kamdan shu kata kajing susi kajing jenjara kajing em janga bat ngaya wer ya khot lang ya piru sa isin pat ki para samla kan thei bat shinrang ru oi men sharu ngala long ting kum ka actress jong ka kini ki film perthai leni ki music video mo Henry menta pa de bang aphai ngayo yu utray mo ngakwa ba ki para samla kin thei ba shinrang kin long ki ba yai kat kum ka tien ni jong blai gospel ka jong blai kinang ko ba mesim ga jongi ru la don kanu ka kadang nu ka wan kanu jing jar ngi nam shapting ngi nam ting namar balai bang yo yu utray kum tanga ai khu blai fi baro bat kum juru kham tam ka ministry ba kilapen mi kani ka film kat nu ka jing sngo comment shisha bang yo mesim iwe nadu kilong kami ki khun riet bat kum juru kilong kpar kum ju mah bagi pe kini ka film sham klem da jaw umat hanga marwe nga jaw shisha ka umat habang ape kini ka film namar pun sin ka kalong ying jungi iwe baro ka ngat ya kani ka benta kum tang ai kublei fi baro kublei shipun